Hapdeng ke jingtyrkhong jong paidbah Sohra, namar ke jingkhang ke jaka jngohkai pyrthei, namar ke jingwan biang ke khlam COVID-19, ke Sohra sa shisien pat ke pynkynmaw ke pyrthei myllung soso tham, shaphang ki Kshaid ki Noh Rymphum. Mynta la bat lai sngi lynter, Lapbah Ther, bat ki lai tali ki Kshaid ki bapawnam jangkari khasi, ki la he bat Noh Rymphum, ban pin Sawa ke maryang, ya ke jingkang ki nongshang pyrthei. Kshaid NOHKALIKAI nong Sohra, Kshaid NOHSNGITHIANG mausmai, bar Kshaid KYNREM hariwar shala, kila Noh Rymphum, ban pynkynmaw bat pyrthei dak jong jingwan kaliur, la niu tau slap khandai med khandai sngi jong kari Sohra. Baca, baca, baca.